Kata ka nongrim tang iwei i lain. Ita i lain i ong i jaitbynriew. Ni jingsngewhun. Ka por election ka dei ka por kaba ïa kdew kti. Ka por election dei ka por kaba ngi ïa pyni ïa ka nia ka jutang. Te nga ïohi don ki party kiba don la ka jong ka sap ka phong jong ki ban pyni ïa ka nia ïa ka jutang bad kumjuh ïa ka kular ka jong ki ban shakri ïa ki paidbah jong kine ki 36 tylli ki constituency. Hynrei ngan ïathuh ïa phi, don kawei ka party kaba ka nongrim jong ka tang kawei. Tang kawei ka nongrim jong ka. Nga la peit da ki phew hajar sien ïa ka jingkren, ïa ka jingpynshai ïa ka election. Bad kata ka nongrim tang iwei i lain. Ita i lain i ong i jaitbynriew. Ni jingsngewhun. Ita i kyntien leit sha u paidbah dei tang ma nga ka party kaba ïeit ïa ka jaitbynriew. Ani me kyrnat ngong kan poi ka por ba ngin ïa shong markhmat ban ïa debate ïa ka subject jaitbynriew. Phi tip ne phim tip, kaba jylliew ba ka dei ka ktien jaitbynriew. Ka ktien jaitbynriew mynta ka kylla kum ka ktien ïew, ka ktien hat. Ha kaba hana lada phi shoh briew ruh ha ka kyrteng ka jaitbynriew. Phi pynïap briew ruh ha ka kyrteng ka jaitbynriew. Phi shoh ïa i lok ruh ha ka kyrteng ka jaitbynriew. Phi shoh ïa ki khun ruh ha ka kyrteng ka jaitbynriew. Lom mo kum kata. Lom mo kum kata. Ap ngan ïathuh ïa phi khyndiat ïa ka nongrim jong ka ktien jaitbynriew. Bad kane ka dei ka nongrim kaba ka party NPP ka ïeng. Bad dei kata ruh ka nongrim jong ka party NPP kaba don ha ka constitution jong ka. Ha ka riti treikam jong ngi ka don, bad kata ka long ban ïeit ïa ka jaitbynriew bad ki riewpaid la jong. Ym tang hangne ha Meghalaya, hynrei hapoh ka North Eastern State bad ka ri India baroh kawei. Namar ngi sngewthuh bakla teng teng ngi ong ba kita ki riewpaid dei tang hangne ha Khasi Jaiñtia. Ngi sngewthuh bakla, ngi sngew ban ong ba kane ka pyrthei ba jong kane ka ktien jaitbynriew kut beit hangne ha ka pud sawdong jong ka 36 tylli ka constituency. Hynrei nga ong ïa phi kam dei kumta. Ka nongrim jong ka NPP ban ïada bad ruh ban phikir, ban pynneh, ban pynsah ïa ka jinglong tynrai riewpaid jong ngi. Ngi ha Gujarat ruh ngi don, Rajasthan ruh ngi don, Madhya Pradesh ngi don. Kylleng sawdong ki phone ïa u Conrad, ki phone ïa nga ruh. To wan ïarap lem ko NPP, ngi ïohi ïa ka constitution jong phi. Ngi ïohi ka constitution jong phi kaba ong ba ngi ha ri India ngi kwah ban ïada ïa ki riewpaid ki jong ngi. Une u nongseng uba khraw tam jong ka party jong ngi, u late P A Sangma uba baroh ïa tip lut. To kaei kaba ar ka step haba ngi ong ba ngi ïeit ïa ka jaitbynriew? Kaei kaba ngin leh? Ka nongrim jong ngi hangne ha ka jylla, kum u state president jong ka party, ngan ïathuh ïa phi, ngi kwah ban pynkhlaiñ, ban pynneh, ban pynsah, ban pyniwbih shuh shuh ïa ka jingïeit jaitbynriew dei da ki kam. Kaei kata ka kam? Lada phi ïeit jaitbynriew, kynmaw tang kawei. Kaba nyngkong eh, ïeit shuwa ïa ki nongïing la jong. Kata dei ka point kaba nyngkong. Lada phi ïeit jaitbynriew, shu buh phi isih ïa i lok la jong, ïeit shuwa ïa i lok la jong. Lada i lok isih ïa u kpa la jong, kata phin ong ïeit jaitbynriew mo? Haba ïeit jaitbynriew, ïeit nyngkong na rympei ïing. Ka kmie bad u kpa ki dei ban ïatylli mlon. Ki khun phi don saw ngut ne, san ngut ne, 15 ngut ne, to ïatylli seh mlon. To haba phi leh kumta kaei ka jingmih? Kaei ka jingmih nangta? Kato ka lok ïing ka nang kiew.